ka sngi ba kynmaw ïa ka Ri Bhoi Foundation Day. Ka Shillong Archdiocese mynta ka sngi, ka 4 tarik Jylliew 2023, ka la ïoh ban plie sa kawei ka parish ha Ri Bhoi, kaba la ai kyrteng da ka Saint Francis Assisi Parish Umsiang Maïong. Ïa kane ka parish kaba kdup haduh 10 tylli ki shnong, la wan ban plie paidbah da i Archbishop i Most Reverend Victor Lyngdoh, iba la aiti syndon ïa u shabi jong ka ïingmane sha i Phadar Rangbah kane ka parish, i Phadar Peter Sakra. Ha ka sneng ka kraw bad ka jingpharia ïa ka ktien U Blei ha ka Mass bakhuid kaba la pynlong ha phyllaw jong ka skul Saint Francis Umsiang, i Archbishop i la ong ba ka parish ka dei ka jaka kaba lum lang ïa baroh ki khun ki hajar ban ïaroh ïa U Blei ha kawei ka shatri. Bad i la ai ruh ïa ka jingkitbok kitriang ïa ki khun ki hajar kiba hap hapoh ka jingkhmih kane ka parish bathymmai. Bad ruh ka jingkyrkhu ïa ki nongkitkam bathymmai ba kin lah ban pynïaid bha ïa kane ka parish. Ha kane ka sngi plie ïa ka parish la wan ban sakhi ruh da i Father Richard Majaw, i VG jong ka Archdiocese, bad kiwei pat ki lyngdoh, ki riewniam shynrang bad kynthei. Ha kane ka sngi kraw jong katei ka parish thymmai la wan sakhi lang ruh u MLA ka Jirang Constituency u Bah Sosthenes Sohtun, u MLA ka Umroi u Bah Damanbait Lamare, u MLA ka Mawhati u Bah Charles Marngar, u MLA barim ka Mawhati u Bah Dasakhiat Bha Lamare, ki katekis, ki rangbah balang bad ki paid nongshong shnong katei ka thaiñ. Hooid, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ba baroh uba ngeit ha u un ym ïap, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Assisi bakhuid. Kaei ka parish? Ka parish ka dei ka jaka ba kynthup lang ïa baroh ki parabangeit jong kita ki jaka baroh ba hap lang kajuh ka parish. Naduh ki nongkpa ki nongkmie, haduh ki khun samla, haduh ki khynnah. Baroh kiba ngeit lang bad ki bym ngeit ruh la kynthup lang ha kata ka boundary. Ïa kata la khot ka parish. Te kane ka parish bathymmai ba la ai nam Francis Assisi, yn sa kynthup ïa ki briew baroh mynne la ñiew ki shnong kiban sa hap ha kane ka parish. Ïa kaba mynta kumne hi kito ki shnong sa hap. Kane ka peit ka sumar ïa ka jingim mynsiem, ïa ka jingbha ka jingmiat, ïa ka suk ka saiñ, ïa ka jingkiew ïarap kiew shaphrang ha ka jingnang jingstad, ha ka koit ka khiah, ha ka jingim mynsiem. Kine ki sa leh ïa kane katba lah ka buit ka bor ban pynkiew ïarap kiew shaphrang ïa ka jinglah ïa kane ka jaka bakawei. Balei la ai nam ha Francis Assisi? Namar ba mynshuwa kane ka skul ai nam ha Francis Assisi. Une Francis Assisi u dei na pop Assisi. U dei na ka ïing ka sem uba riewspah, ba dap ba biang. Hynrei kata ka spah kaba jingdap jingbiang jong u um ju don jingsuk. Ha kawei ka por ynda u la dep khreh kot khreh sla, u kpa jong u la leh kwah ban pynlong ïa u u nongtrei ba kynja pyrthei ban pynkiew ïa ka spah ka hajar. Hynrei kita ka jingdon jingem bad kita ka jingnud jingthrang shipor kam ai jingsuk ïa u. Ha kawei ka por u ïohsngew ïa u kaba ka pyrthei ka tieng ban kdup ïa u basan ïa lyngkut. Hynrei Francis Assisi u la kdup. Na kata ka por u ïoh jingsuk mynsiem. Pleng, u ong, ka jingsuk jong nga u briew dei ba nga kdup ïa kiba pang ba shitom, kiba duk kiba rangli, kiba jynjar kiba lynnong. Ka daw u dei uta u Francis Assisi ba ïeit ïa U Blei, ba ïeit ïa ki para briew, ba ïeit ïa ka jingsuk. Kawei kawei ka jingduwai jong u Francis Assisi u ong kumno: O Trai Kynrad, pynlong ïa nga u atiar jong ka jingsuk. Haba don jingisih ba ngan wanrah ïa ka jingïaieit. Haba don ka jingïapait ïapra, ka jingïashim ïapen, wanrah ka jingma. Haba don ka jingïapra, kan wanrah ka jingïatylli, ka jingïatylli ka jinglong kawei. Ka jingïeit kumne. Nga ïeit ha U Blei, uwei U Blei, U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad jong kiei kiei baroh, kiba ngi lah ban ïohi bad kiba ngim lah ban ïohi. Bad ha U Blei U Trai Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U Blei, bad ba la kha na U Kpa naduh jingshai la ka jingshai. U Blei ba shisha na U Blei ba shisha. Ïa uba la kha, uba ym shym la thaw, uba kajuh ka jinglong tynrai kum U Kpa, da uba la thaw ïa kiei kiei baroh. Ba kin dup ka long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u da la ka mon sngewbha, u la pynïaid ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Da kaba ainguh biang ïa me, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ai ba phi phai ka jingkyrkhu jong U Blei, pynïaid synran ïa phi iwei pa iwei. Namar kata to ngin pan U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. U Trai un don ryngkat bad phi.